Kaneda Dudashan Meghalaya ban niptiang sobhai pi baro shakathuk wam ta kajan met shaban phaj ki khubor ki babnya ngine pe chai kimat bukongsan Sam ka Meghalaya ya ka sports scholarship pha ya ka kanhun ban let yishim binta ha ka Khelo India Youth Games arja arpusa Lapli Pajba ya ka culinary cascade festival Hanan Palok Shillong Kentu Menteri Rangba Adu Ukari Narendra Modi yaki samla shna khubor banyalam ha ka jingkhe ki kam shna khubor Rakhe ka Tulu yaka International Labour Day Hari Boy ban kentiu yaka hok jom kinong tray But Rakhe ka Raj Bhavan ha Meghalaya ya ka Sni yo Jilla Pura. Ki khubor ki babnya Kalong ka khalapmat ka basngau sarong na ka benta ka Jilla Meghalaya haba ki nong yale ka sports ki badon sap kila yo ya ka scholarship hapo ka Chief Minister's Sports Scholarship Scheme ka ban ai jing ithu ya ka jing treshitom bat ka jing job ka jongki ha ka ni ka program la penlong ru ya ka rukam pha ba kerpang ya ki kenhun na ka Jilla katba ki dang pen khre ban let ya khun ha ka Khelo India Youth Games arja arpusan Kani ka sinjam jong ka sarkar Jilla ka pen scam ya ka jingyale jong ka ban pen ko bor ya ki samla lingba ki jingyale ka sports ban yo penlong ya ka national games ha usnam arja arpo nyo bat ban ai mensim ya ki kloriale kai ki bahadin habut Ya ka tamasa shed jingbam lani culinary cascade lapli perda hawat slake Shillong kabapen inam ya ki rukom shed tenrai baper ha kani ka tamasa ki don ki jingpen I ya ki rukom shed tenrai ki bala shed bat ki weide ki jingbam jang ki wei pat ki ri ka perthei ki nong rep ka Jilla bat ki nong sengkam la jong ru ki lawan bani shim bentalang da ka ba wan ra ya ki ma rep ki bathung khlem dawai bat ya ki tiar bashnahi da ki khti la ya wer smo bhaya baro banwan sakhi ya ki jingi ithu ki jing itu khana ki jing mat bat ki jing snow ka ban ai jing itu ya ko kom shet jing bam bakar pang ka Jilla ha ka wave summit ka baning kong Menteri Rangba Adu Ukari Narendra Modi ula penslor ya ki samla jong kari ban shimti ya ka kam ban lam khmat ha ka jing khe ki kam shna jing shna lingba ki jing shem thamai ha ka liang ka animation gaming ka startups ka AR VR bat ka jing itu khana ha ki rinsan social media da ka bakado halor ka kerdan jongkari ha ka perthei ka babun ki khun samla ulayaro ya ka bor jong ki samla shna khubor lane ki young creators bat kuntu yaki ban phai khmat shaki sap jong ki ha ka rukom ka badai da ka banjor halor ka jingdon kam banshna yaki khubor ki bayadei bat ka jingdon kam ubriu ha ka juk start technology Modi ulayawer ban pen thamai ya ka phang shaka put katem ka art bat ka culture ban pene pensa ya ka jing sngo jong ki breu ulama hamru ya ki rukam per khat ki basneo bat ong baka kamram jong ka kunhun chna khubor ka dei banyada ya ki samla हम सब देख रहे हैं कि 21वीं सेंचुरी के जो कि टेक ड्रिवन सेंचुरी है हर व्यक्ति के जीवन में टेक्नोलॉजी का रोल लगातार बढ़ता जा रहा है ऐसे में मानवीय संवेदनाओं को बनाए रखने के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट्स की जरूरत है ये क्रिएटिव वर्ल्ड ही कर सकता है हमें इंसान को रोबोट्स नहीं बनने देना है Ka United Meghalaya Trade and Labour Union Tulu haringkat bat ka District Legal Services Authority bat ka District Labour Office Ribhoy kila rakhe ya ka Labour Day hine ka sngi ha
Community Hall hasajer nongpo. Kani ka program ketemu ban ai burom ia ka jing no senyang jong ki nong tre bat ka ai jing tep ru shapang ki hok bat ki jing mentoi naki. Hapo ka jing elam jong president ka tulu uba silent star rani kani ka program kala lumlang ya baro ki nong tre ding bat ki nong belan na keleng ka district. U labor inspector iba wan bok khongla ila batai shapang ka jing kongsan jong ka labor laws bat ula batai binia ru shapang ki jing mentoi na ka benta ki nong tre da ka bakentu men pentre kambha yaki na ka benta ka jing eta bat ka bha kamiat jongki. Ini codes kali temu ki yang sarkar dia murah ni codes kali pensuk hak lain ka jing dei bat kino ai kam bat kino tre kam kapun ki codes baru bentar ki ada ki codes labor codes ikin pun lo kuma apa nai ni tadi ki labor laws. Kum kadak banishim bentalang hakasni rakhe yo jila Bapura ke jila Himachal Pradesh, Maharashtra, bat Gujarat ke Raj Bhavan Meghalaya, kala penlong ya ke program ke Bakerpang, Hadarbar Hall, Hashlong mentakasni. Kani ke program kala sedang, da ke jingthang ya ke syarak, bat ke jingkren pediang sengobha da u Dr. BDR Tiwari, ubalong u Commissioner and Secretary Syaulat. Ubala ai kublai ya kinong shnong jong kini kilai jila. Ulat ke jila u CH Vijay Shankar, haka kubor lingba ke Durki ulaya ro ya ki jilla naka benta ka jingsam ya ka kolshor bat ula klenru shapang ka benta ba kongsan jongki nong tre ha ka roi ka par kari ha ka sni rakhe ya ka International Labour Day. Honorable Governor Sri CH Vijay Shankar sir, he extends his heartfelt greetings to all the people of all these three states on their respective foundation day. As we see, today is the very iconic day, and internationally this day is celebrated as International Labour Day, dedicated to the workforce and workmen across the world. So we extend our best wishes to all the working people, all the working class, and they are the backbone of our economy and society. KHASI Students Union kala penlong ya kajing ki persya Honey Grims Hospital hinekasni da ka bakeno bakadon kajing le shilyang persya ya ki samla thepkam jong ka jela hakarukom thungkam syakate ka jakapule kinong ki persya kila rung shapo jong ka hospital ringkat bat ki plakat ki batho ya ki kentin step down director ka badawa e no ka mardor ya u director u Dr. Nalin Mehta ka union kala keno ya u ba umnang ban pensyai bat ban kentup lang hakabayadai bat kajing penrungkam lapan klan ya ka jing pahara ha ka hospital da ka jingbo ya ki pulit special operations team lani ki SOT. Kita sini wan ni wan songklan ngor ni ya jing sa ka jing ba kapa ni pa yo ikinu ki mat dawa bi abu mo jing ki urlong ni numi nang ni jong persa ba Haka step perngap mentakasni ki pulit kapatar kema kila pensange ya kawe kakali halinti banet sya PWD bat kila yo ban kurup ya henriu teli ki jok badan palat aspa arpo hadu aspa laipo litar ke umpinyang diesel kani ke umpinyang la keno balatu na lai teli ki tower mobile jong ke Reliance Geo ka ba hakasnong jirang hapo jong kani kakali ki don laingut ki briu bakentup ya Umar Singh na kasnong mautari thayang u Robren Langi bat urishat Selyang na kasnong Umkra Ribhoi district ki balapla bakila don kti hakani ka kamtu ki pulit kila suba bakini ki ju kila bandan kti haka jingtu umpinyang badangsyan na ki tower mobile hakani ka than shu ki pulit kilaya le kat bala ban pin itu sai ki we ki runar ki bron kti lang ha kani ka kam ya kani ka jing talasi lala ban pin urlong hadien ka jing yo jing tep ha ka por ka babyang na kinong shong shnong ki ba la pet siar ya ka yang jang kini ki runar
Ka Umran Dairy Sports and Cultural Club kala penkut no ya ka second KHASI Inter Village Cricket Knockout Tournament ahajar apusan. Ha ka jingele kai final kanong thamai Cricket Club kala penram no ya ka Patarim Cricket Club da arpu kendai ran ha madan jongka Umran Dairy. Kani ka Lumpung bala play da Udidi Shira u director jongka Tanat Sports but Youth Affairs ula UI ya ka jingwani shimbenta bashirhem jongki riu pau khmat kathan bat kinong ilam shnong. Ka ken home kaba wanning kong kalayo da kasong pisa kaba long sanpo hajar tingka bat ka kenhun kaba wan kaba ar kalayo ya kasong pisa kaba arpo hajar tingka lembat ki trophy la samru ya ki khusnam bakarpang shakinong ile kai ki betbet ha ka jo kapor ka club kala ithu ru ya ki khna pule ki blawan shakmat ha ka examine SSLC kani ka lempung kalayo jingero namarba ka penyep tili ya ki shnong ki thau bat ka aimen sim ya ki samla jong kani ka thain. Ka Synergy Arja Apusan Inter-College Students Exchange Program kabalai sni kala sedang menta kasni ha DBCTE Hall Hatura ya kabala wan banishim benta daki kena pule naki nyau tiliki college kaba pai khmat halor kajing ai mensim kajing etrailang bat karoi kapar haman laki liang kani ka program bala play da Uvibhor Agarwal IAS Deputy Commissioner ka West Garo Hills ka kenthop ya ka jingkran ai mensim ki jingya tainia bat ki jingya sam ya kiriti ki culture u CGM Barim ka RBI u Beryl B Sangma ula pashat ya ki tin ai mensim shaki samla pule halor kumno banlong ki baslur bandan ka jingya dei hapdeng jongki bat ka jing thumu ban poi shakathong katba haki wei pat ki jingya thir layakran ru halor ka career guidance bat ka jingpen pau yala ka sap ki phong da ka ba pai khmat halor ka synchronizing energy kani ka program ka thmu ban kintiu ya ka jing trailang bat ka jing kiu ertat bat an pen kut no ya kani ka program da ka jing ai khublei ha ka lai tarik ujumang. When you face a problem, there will be times when there will be setbacks. There will be times when there are failures. The problem will look huge. The problem will look too big for you to solve it. But never give up. Mentang ini pej ya kajing long jingman kasun beneng hatura kajing kriat kalong 4 degree Celsius bat kajing shit kalong 5 degree Celsius kajing singam ka hau kalong san po nyau nak shispa bat kajing hap slap kalong r millimeter haba pai pat hanong ba shilong kajing kriat kalong khat san degree Celsius bat kajing shit kalong 4 degree Celsius kajing singam ka hau kalong prapo r nak shispa kajing hap slap kalong khat prapo 1 millimeter kat ba hajo wai pat kajing kriat kalong khat 1 degree Celsius bat kajing shit kalong khat 2 degree Celsius kajing singam ka hau kalong 1 pra nak shispa bat kajing hap slap kalong 1 millimeter kala bandon kajing hap slap ka bamlu mala hajo wai tura bat shilong haki babun ki jaka Shaban poi shaka bakut jong katup khabang ini pibang saisin yakimat bakongsan Sam ka Meghalaya ya ka sports scholarship pa ya kenhun bannet yashim benta ha ka Khelo India Youth Games arja aksan La play pajba ya ka culinary cascade festival hanan polok Shillong Kentu Umentri Rangbado Kari Narendra Modi ya ki samlashna kubor banyalam haka jingke ki kamshna kubor. Rakhe ka Tulu ya ka International Labour Day hari boy ban kentiu ya ka hok jong kinong tere. But rakhe ka Raj Bhavan Meghalaya ya ka Sniyo Jalapura. Te parlo katung ila poi shaka bakut jong katup kubwa jong imita ka janbit hadu mendai syambiang bat pila syai kasni kubli pi parlo.
Inaugurated the renamed Bodofa Upendranath Brahma Road and unveiled the social reformer statue at Kailash Colony in New Delhi. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma wants strict action against anti-national elements